Ki parabangai baro hagani kapong ya walang yagaban syakriu try hagani kapo do paisi ki bana kapo kabalang bat kumju kitu ki baju Kristen like way pat ki balang ban syakriu try bat kabalang jungi hagni ki piang so pa bania hagni kapo bania simban talang ki jungi syakri jungi yo play tegani kapo Yai Shaprang jung jing syakri jung yo play da jing ruai ka lais pa nrifupra lais pa nrifupra ko trai jisu tang hamehi nga shem jing sub jing men sharom chaneng nga wat laslam tang hami nga la shem kum tu ka jing ruai ka lais pa nrifupra Cô trai Giêsu tang hamehi nga shem jing sok jing man sharum shaneng nga wat laslem tang ha mingala shem tang u Giêsu bala penhôn ya kha men sim jonga jing jing men ba crow Giêsu me ai hanga jing sok jing ja Thật ngã lawan ame buồn xin ngạc lệ Bần ban jing it jong me atrai ya nga cam shem lendet tang u Giêsu bala phần hồn ya kha men sim jong a jing men ba crow Giêsu me ai hanga ki ka per thai nga la di jings liang em la bendo ki wei ki lat nga la per shang kem ya rap ei ru tang u Giêsu ba la pen hồn ya kha men sim jong a jing men ba crow Giêsu me ai hanga nga ju bang jing ngau ba per thai nga gần tại ya me trai ha do jing ai ei ba jong me ya nga bên long thơm mai tang u Giêsu ba la bên hồn ya kha men sim jong a jing men ba crow Giêsu me ai hanga
para mengai bro shwa mengan dua ngan pule ketukan ini kaktian jungop lay kebang laban syam de kitab Habakuk kalau nong kabalai kedekat bakat nyo kapra nabalo on pusen tiu ding dumbur lemen syam so akiding wai ka jiminat uding olep kandu bat kiling kai kenom penmi jingbam ya kilang brod an pundu na kijingke bat kenom dan masih hakisam ben ban ngan shat kmen no dry ngale kmen no play kajing penem jonga liasngau niki ktin kajing play tong yat duai au play pa jingi bab ning yuana jan chomi ku kunrat hakani kapo no paisni ye gaban syakri ban penun brami keteng bren bo kejome nyangu ya kecing daran kat cumi patngi syakri cumi ki po baro walang lamat ku try ya kecing thua di kecing syakri ame leng ba kecing wan ke kecing pangklam hai bangi myo shu si por ku try ban wan haking bagantang cumi ku pai lang cumi rain is go scam ku try pop deng kecing e ke bangi kendo mem simlalan dat ya la kecing ki syakri ke cumi biala mingi haking gisam ban shir hem ku try ban syakri ame pada bakum kani ka po pat nglayo kani kalat yek wan wan ban keo ke yeng bangkantang jume ka dei ka bor wa pla jume ku kanrat ima me penla ingi barlang ban wan pat kani ka por ban bane ba syakri ame ab lain war kata isnei ingi kani ka po wan ra lagi chung ke ching em chingi ame ab lai langi long tang ki priu ki pa pop patuna kanrat ni tep ba me melong play ba dap de ke ching e chi snei yarap ing yap lai benginang laban syakri ame ke benginang sa isla patai pandan kami ke jingim jangi ap lai dangta kapuram ke jome isnei lagi jong ka balang ku kanrat to danang penmi kinong trei ban kristiani ka kam jome ap lai yarap jangi we syakri jome ka we pu kalong yang ku try pu ka balang bangin IT lagi jong jingim ban syakri ame watap deng ke jing e ka me kan du hakani ka patai rengi tips cam ap lai pambe mem sim lalan dat ilak jung syakri tang ame ku try ngi syam ye jing suk jing em ba ka jing kaman ye ka me ku try ku ni Jesus Christ ai ngi yalam ngi ka ni ka po ku try do ba stang jung jing syakri jung ya me hadu ba wai no jung ka at dalong kar ba jung syakri ku try ye ka bon sa sam ka ten jung me ha ka ni ka jan me nga tep ku try me don e ban kran up deng jung grand try ngi syakri jung me ki yos ngau yakining ipanik teng Jesus Christ. Amen. Hakani kapon kat paris kat trijing balang pan pasngau ikam. Agawai patka jaseng kapor lai biji inong kren inong I teman basan SW Thang. Agamit balang kata khat prataring inyo sngo ya ka subject ka ong. Ubangai umla ban phetri na ka jingdan rangkat ublai. Na pensyong rem na ka jingroi sam ka ba shispa life khandai. Ka khat ka ba nyau bat ba phra la penkha na ka team ka jingdan ublai. Iban Shimanta, ban pulis sedang berduai, ilong master Richard Maulong, ban inong kren yang subjek ilong master I Khong Lam. Haga jaseng duai mersi sejan, kata arfoi tereng, ban pulis sedang berduai, ilong Miss Iba Shishas Imyong, ban inong duai hadian long Mrs. Soman Warjeri. Ki nong itu khana haganika singu triban wan kata arfu artarek hakapor khadwei baji bad hakapor shibiji inong Reverend SF Nongkanri bad hakapor lai baji inong kran inong iteman basan DK Kharsandi kani pat kalongka advertisement kabalang kadan kam kerki Iwei nong trei hakabalang, ban trei kakam cleaner, bat kiba apply
ki dei ban pen biang ya kini ki jing don kam ki dei ban long ki riu khot ba pura jong ka balang Presbyterian lum siam dei ru ban pen shisha do pastor in charge lani utman masan jong ka balang ka kardan pule ki dei ban long ki bala pas ya ka class 8 ka karta kan om duna ya ka khat prasnem bat om dei ban palat ya ka life san snem ki ba apply ki dei ban long ki kan thai ki dei ru ban long ki ba sa ha ga ni ka snong lom siam lani lang kar ding ka jing siu kan long lai haja tingka sipnai bat ka jing trei kan long lai sien ha ka shtayo ya ka application sngova ban tho ha ka plain paper bat sngova ban da tho lang ru bat u mobile number ya ka application lambat ki code ki badan kam le ban pen poi hai teman masan dige kharsandi teman masan h blue tham bat master ke taryang le ban pen poi ya kini ki application halani suwa ka 8 tarik November 2008 bat ka tarik ban interview kalong ka 8 tarik jong new banai November jong new snam ha ka por kharwi baji ha bestri jong ka yemani ki jing aingu ki bing lalum ladu basdang ka lockdown hadu ubnai October jong new snam anom ai ki details ndrei baro kilong kumba arpholak tingka ti ki jing aingo pat ki bangila lum hagani ka sing tribal adap kata ka fratarik kilong kumne na ki envelope saki bor balang bahalor silak nrup khanda hajar aspa tingka envelope phone te yeng mani silak khandai phunyo hajar praspa prapho tingka ki jing aingo saupu sau hajar laispa sanpun rio ki donation ki dan lightly beningkong na Mrs. S khongla laipho hajar tungka pa arna ka jesengdong sebni namta ka school balang khadar hajar aspa tungka bat ka balai ka waina ka sipho hajar sanspa tungka kumta baro ki bangilalum hakani ka tayo bala dep kilong saulak nrupu sau hajar shispa laifun riu tengka Prabai swab ngin yos ngo ya ka khubor lo jong shakri you try don yeshim ta ki wai ka lais pa arpu khandai lais pa arpu khandai men sem jonga wale chanya hagi thala jong prathai mendo ngem ju kando uban reng kat padu play pat sheshwa shen panyo shaladi kundo ki wai ka lais pa arpu khandai Ban sim jonga wat lechanya hakita la jong perthai menno ngem jukendo uban reng kat bat ublai Pachashua Shen Panyo Shaladehi Pachashua Shen Panyo Shaladehi Kublai do ya baro
kibaham perthang gidon banya selok bat me ublay kata sha engamon don tangkata ya kijeng qua ban penhon don tangkata ya kijeng qua ban penhon aleme kam itenat ya kijeng hau berlen ba ale jong du hagadonot ben iten na try yanga ben gloiken rat ben gloiken rat ngala it yame ben gloiken rat ngala it yame. Pastor, kitun basan, kitkot juga komiti balang, kilong kami, kilong pa, ikon samlabat ki heb ki beret ki, kani kilong kapor, yai kabangin snowy kakting ki jutrai, kumtang ay kublay pi baro koit hakateng batang tam junop nem Jesus Christ. Dan ap deng jengi badanda kani kapor hangni, dan pat ki badanda ki yang ki sem ki jengi ki bamla ik banwan ban ki ki yang utrai. Beling bai kini ki tiaji ram ngai kono ka kubor dak banta jong phi ha ki yeng ru kabantai kabangan yes simentai kani kapor kalong na ka kitab Habakuk kemala pule meni kalonong ka balai kadakhat ka bakhat nyo khat pra kum tung elias go ngan pule tangani ka bakhat pra kum ni pen ban ngan chat kmen no try ngan le kmen no play ka jing pen em jongaเป็นบ้านงันชัดแม่นเอาทรายงานเล็กแม่นเอาเพลย์ก็จริงเป็นเอ็มจงอ่ะกินนี้กิโลกิเตียนก็จริงเชื่อมันซีมก็จงฮับกุกอุนดองยาทุลุปาจงอุเพลย์ยากันนี้กิจาบลาทอตัวฮับกุกไฮกิสเนมริสปาโยบีซีเอKakan tian Habakuk, kakan tian Hebrew. Latep kom ka jingstos kem how play. Ini apa kumno ka jingem ka jong Habakuk. Kom ta ka bentap deng jong ka jing perkat ka ni ka janmet kolong. Ka jingmen hap deng ka jing. Ka jingmen hap deng ka jing. Kajing kli mentak long ki kita kajing kiba Habakuk uyasham kajing emju lengkot akan ka janmet kawai na kajing ka bo Habakuk uyasham klong kajing paman juki preo pin pulen nadu kalonong ka badengkong nadu ka khot ka badengkong tete pin sham ya kani kajing ka bo Habakuk bat ki preo ki jong ki Juda, ki Shem, ya ka jing ha ka jing jongki. Ka dei ka jing paman jongki preo. Kila em ha ka jing paman ki preo kila em ha ka pop ki em ha ka jing le jubor jing lute jing enya bat ki jing ya pra. Ha ka bakom ka ta ka po. One job sa ka Babylon
Hagaba kita ki Khaldi, kita ki Priu, kita Erang, kita Priu, kita Syirkai. Kiwan ban pensitam ben ya kinong Juda. Kilong ki Priu, kita Syirkai ban baiting angka tin Juda. Gom tai ki Juda ki long tang kum ki bra hakmat jongki. Kani kalakta jaga donot kajong u Habakuk. U isir kai pan em hapdeng kani kabateng menrio. Sakawai pat kaji kuya kendu kolong haka jimbishar kadar. Ule nagak tin ju utrai pensiame kani. Haka bishar ka kadar ka yeng bishar ka day ka yeng ya ka ba ki preo ki wat ya ka jing shisha ki wat ya ka hok ki wat ya ka jing penksan na ki nong bisha Henry haka ba kum ka ka po perbangai haba ki ba hok ki lai ban budoi ya ka jing shale bain ha ki ta ki preo ki ba e donot andala poy ka jing bishar kata ka jing bishar ka kelada kumway kami ka jing bishar hok kami ka jing bishar hok baro kelkalong ki jing pen bakla sudah namar kita ki preu ki dan hapdeng ka jing kuslai juga jing kim don kalat sho banai shano banya tu ye ki jing e jongki prabangai dangshen ngapai juga YouTube kalau dan kawai ke balang apa India juga kepala syak pensitam baik. Nakas nem ki Kristan kepala jinga seng ki mati ki cing pentu tak kilenti ki jongki. Bad dala day ka por ka pom la sya shu wenik pastor la tho tak jing budoi syak ka kot. Anala pa ek tak jing kerpat chu pok ka kot. Kita ki riunar klios ngawi ka tak jing shisha. Bau pastor lai ke jing tho sagaying bisha kini kri baman kilara ta kali kata ki JCB ban pen pra ya ka jing mani hakmat ki pulet hakmat kinong bishar ki ya pai ba ya ka jing penjat ya ka jing mani om don chu ka hok Haka baki priu kilai ban wat jaga jing syawa dak ki sgi ka bangingem. Lapan pra ya ka yin ka bagentang ka jong utrai. Hawa ko kulai kini ki ai jong ka jing jar jing mot jong ki priu hap yang ka jing sir jong ka jing em. Kacing em ka dono tu ka ket ka jingket ka bakia kum nongin le kani hajing bisharo am dan jakai ki ba tang koi kalat kum priu chung play upen lai do yaradi hakaching tuai tang au play badan sak tang au I kalat ya ka jing play nap kani ka jing temrau chu ka jing baman bat ka jing bishar bomok Duai. Gadang yai kisgi kisdem. Henry hobo pech kata kajing dua ju usyam pakam chuan kajubab no play. Henry kajing dua ju ulana yai the kajing dua show play. Dadu ka dono. Udaya kulinti lanu uplain jubab ju na badai sa tangau. Badan kata kalat kemudan jingkermen. Uplay jangi perbangai umday uplay ubakelut. Uplay jangi umday uplay ba ibay jangi. Kumbakilong kini nong kaldi. Uplay jangi uplay badap de kajing jingisne. Ulap baik ten show Habakuk wangkum ni. Laga penslam doap yaka. Nabakan boy shisha. Gan ampentu. Ab yang kapor ko Habakuk lakas lem gan sawan ka jubab Habakuk ku ab knilinti kata bad udah tip ya ka jingkra play bagi taki baman na ko gasgi
kin sasya pan pinsitam da ka bo ka ju play ndai ma u tala de kwa u play pun ju ba ya ka ching em ju rangkat ka ching shan ya u play pen syam da play kelanong ka bar abakok usngus kam nabaru te bo play wang ini kiktin bau bahok unyo em dala kacing dagata usdin how play usno how wat lagi cing em jung ki de ban ma la ni ki pai lang ki ki de ban ma sakawai pat kacing ko habako pat ki bre jung ki kendo kalong kani pen pulai dik kalong ka balai ka dekat ka bakhat nyo kani kalau kau ipat kecing kata kadi kan nem sniu kabalan shop ya kariju baru bakok la dei wei na kita wala mat kadi kecing baki ktien kabala thok lang kumli ka tin play ong na balau un am phu sentiu ding tubul lam ne ram syam so ak ding wine ka jing minot u ding olep kandu bat keling khai kan pen me jing bam ya kilang broad an pendo na ka jingker bat kin om dan masih hakisam om dan shu aye kanem stiu kalasar ya kikam kijam jong ki preo ketika por kentop yo habako om dan aye shu bon kamai len pen biang ya ka yeng ka sam jo kanem stiu kalawan kani kicing eklak ta ya ka yeng habakuk yau habakuk nalor ko wei kicing sakoi kicing kawan para bengai isyam hak breng ka dika juk start ke bamenta wat langi lolong ki kristan ru dan ki preo habak lama di kicing kira yakinia kijong kibram mano balale pople sang bakawan kum kane ke jingjen jar kay ke sem jongi kai kane ke lawaja ha ke jing ni wa te ki da ha jaka bangina IT la de o play kum malong ko ni wa te ki da mano bale kini ki Handrai perbagai kamlong kumta habakuk kupai show play badu ong niki kitien ben ban ngan chat kme no try wala kini ki ja ka jingem jonga ngan lek kme no play ka jing penem jonga ben ban ngan chat kme no try ngan lek kme no play ka jing penem jonga hap deng ka jing ka bang ye kendo ta di bagai jong play abang akan mau kini kitien bayi kendo habako ni kan mau yo job usyakri bajanai jong play habau setan ulalai banyak kendo yo play ban panik yano un ai ke jington ju ulaang uplay ulaang tang ujob ulang priu bajanai simyo setan ulakta yaki jingdon jingem jung jo baru kala dulu kimrat kimreng kibo rimu kilayap lut kisyakri syako jung ru kilayap kikon jung ru kilayap kadu yakamet ju medik to jauh bersembunyi kilok ke jauh ki batai de kumwei bom klet do yaki jing syakri yo play wat kal tengah ju kam yang asenda ke jong ju ka jing thang ju ka jing yom bom long shu sa ka jing pang jong kamet ju henrei ngi suk men batip ba om don kat u play hakama ju om shimla kan tai do yo play om chalan lindet do yo sna how play hap deng ki jing ke boya kan do rai shaman sim wong
men sem janga wale shania haki thala jong pertai menno ngem jukendu uban ringkat pedublai pat Yeshua shen panyo shalade para bangai baro ngi baro ngin mat dan ki balamat jikislai dan ki balamat kin samatru amdan way priyo baklamat ki jinge juga jingem amdan way priyo ba shukmen sa akni ka jinge kanwan ka por ek bang ngin jaw ki amar shay ngin lay prabhu shay ngin lay hatungin ya kum taki way shi jing knya jing kriam ngi don u play u badap ta ka jing e hap deng ki jing e u pe jagi ni phai ne am shu way pat no roi shaman sim ong kum ni go try jisu tang amehi na shem jing suk jing men shaneng sharom ngawala slam dang hame ngala shem dangu jisu belaban penhon ya kamen sim jonga jingem jingmen bakra jisu me ai sap unurwa shem sim don the way pat ublay kadi kapatay don manu shu banya rap jau daitang u jisu hi Prabngai kadan kuwi ki tu khana kumni yak wei kalong hi kabla mat yak jingem jongki ini kilong ying ka riu play bat kani kadai kaying jung horesho bat ana safot ki break bala shong la sa hapo chigago hangta ki em ka jingem riu play pan saki u play ringkat ki kam ka bagi tray Bila yo saungut ki kun kan thei ki bo papriyo ki bandang ret khat wei snem khandai san bat arsnem kini kelanang san akani joki ngrei da ke jakat badang dana ke jingmen juga jingem hagwi ka sngi kanik nongba chikaku kalaplo da ka ding bat ki priyo ka da ka po kimnale eshu kayeng ke business hakabo horeshu utreiru kala bamdu kading manta ka jinge kalong yi kayeng jogo kumnon le ndo de shu kila syam ka jinge ban sedang pat kuno ban penbet penbiang kayeng kamtam kini ki khon ki badang re kila yak sai pragai ars nem kan the kila yak sai chala ka jinge ringkat pat ka jing kya juga jing mot jang berkat kata ke jing susai kayep teng ke jing em jong ki hawi ka por ratio la ong le lo ya nginya le France haka Christmas ban le kmen ban shakri u try ha nong ba Paris kalong ke jingkmen ke bakrau ban penklet no ya kitu ki por ke baki mat leng bagi jing plu no ke kam ke jam joki ta ka snem kharus pa new fly of 9 November ki lat book ke ticket leng baka jahat na New York ban le France ha ka po bakin sami no ban kiu sa ka jaga jahat kalawan ke jing petep shu harishu harishu pimlong shu banlai ma kadon ka kam kerki ha ka business ka kam jopi kumtu kalong ka khubor harishu long ila ilap par ki tek sangur ki kon to nang lai no ma phi nga sawan hadin ka tukanisi ndala dep ka kam bat ngin saye stok tilang banyak commander phi ha ka Christmas Paris. Kumta kinil sangut kilambi haka jahat pansyong. Batang tay kila duai baru sangut hasyo ka jahat kami. Enda kila ya jaka duryo. Pravngai haka por arbaje menstep. Kani ka jahat cuki kali tengku berkawai pat
kalau pra kali kejahat. Kani kes ana kalau bat lagi khun bros saungut. Hanrai kecing jur jong kita kecing pra jong kita kejahat. Way anyway ilangam jelop no. Bat kado waditai happy bareduru. Yala light takakti jongi. Pat baro kilangam jelop hapo kaduryo. Kado kaling kalap kejahat kalapra. Bat kabas pelak long setang anahi. Kala sakut hawi kalentang patangta kayap ler. Enda kibriu kibalayarap ya kai kili lamna ya ka shawils. Enda kala kendet riu hapo wales marway. Ringkat bagdang Jesusi ketang. Bantu iki sawut ki khon kebagai. Hangta kala tho dak telegram chalau lo. Ngalalaj marway ayungan le amta. Ayungan le. Dan menu-menu ya slok pentingan ya ka. Hatin katu kenis ngi nang ta. Ka ana. Kaken mau iki tu kicing jinjar, kicing kuslai juga dono. Kaken mau lagi kun po duria. Kalau kuslai bagai kicing kuslai juga kalau banjur ya kicing buat berkat juga. Kalau om kini kikitin. Kan mentoy isu kicing em juga. Kan cinta lah bahaya ngapa ngalit pai biang aku tu jaga dengan ngam jelop dah berkikut. Rai perap ngai coba gum kata kapur. Kawan kekdin kapan segau lu lay. Coba gum ni. Ko ana ngalap pelaj im ya pi. Namar katon kakam kapapitang day bantre. Sap kat kata kecing so kodet juga cing. Kecing kia kecing macam berkat. Rai pelayu ai kecing dengan wai ka ngalap pelaj im ya pi. Mereka dan kecik temu, apin pendap ya kekam bantuai. Kanikal pentingan biang ya kedono jongka. Wala marway kadon hari wheels. Maria tep ya kani kecing cia. Horeshu ulami na New York banlay pej ya lejong ilo. Andala ya kalenti kaladai kapoban poy sa jaga kabaka jahat kabaka jongka. Ana bala kicung ikun kalapai lapra. Utau si kapten lo ong yu harishu ko harishu. Baik hantai kadi kejaga ya kabaka jahat pai lok jong pi kalapai kalapra bat kikun yu pi kilangam jelap. Horeshu simla pai cepo keduriau jong jingjiliu jong ka. Ulah kemet dalam jangki kemat banyak ya kita kecing apelong baru kemet siapeng hapdeng kecing cai jong benai. Hang tahu siam mensim. Baru long ngan om ino ya kecing ai. Baru ulah siam mensim mansnai kau kecing ruai ya kebangi baro nyarwai hadu menta. Hapdeng kecing susi. Penbanu siam ya ke jingman na kemensim gum kawa abau pai sutra. Walau tahu ikan ke jingwai ke bangin serwai. Jingso gum kawa ngalau siam hamensim. Hajing ngayeng ngam kuslai. Jinghon kemensim da jingman ngan yarwai. Ngalahun kemensim badu trai. Ngalahun kemensim. Ngalahun kamansi badu try. Hadin kini kapo katu kini po din kilamino na Wales. Baik lady pai sa Chicago. Gilas dang biang mentrikam. Bada bakum ketika poru play lakar kupat jeki dawai kun sirang. Hadin katu kini si wai kun kentai. Handrai haba kapor pedang laisnem. Kau kunjang boleh yo pang boleh kelat. Kacing susi kawan kawai aden kawai ya kedi kalong ni. Berkat
kaddu kajing im jongki hadin kata sakatu kadi po pade layo biang sewi kun kente bar kini ki argot kilasan kilarang ba kerbasan ngot pade kila klat hadin katu kani por kini kasnem khat praspa propoi kilami na Chicago bar kila lei phai shakoi ka noret che Bethlehem che Jerusalem hajan ke Bethlehem hang tai kelas dang biang iki kam mission jongki ban ya rabi ki pre ki bapang bestom ki bathan ki bakudo ki ma di ki jing e jong ki jingem kata kadai ka mission jongki rei na dap news nem bagi shong ta ka jing so si ka wan biang bat kata klong bau hore sho hi dalade ulak lat no kani kelatap ye ka jing mo che berkat jong kana Henry yang kum kata kapu, karena kayang scam how play, kayang scam how play. Wala kadan kadaw risya pan ino no, yaki kam kijam ban train am takar kam nu try. Henry kapade kalay teng yaka kam kabu. Log chongka, waresyo ulastang. Prabangai kani kalong ka jingsyam ya ka bau habakukru uong habdeng ka jingjinja ju ka jingem ban ngan syat kemen how try ngan lek men ublay ka jing pen em jonga kum no ngele bangin yo mat ya kani ka jing sup jing kemen ka jing khun ka man sayam prabangai ka baning kong ka bangin di unwat kalong da ka ba ai tilot yala di how Jesus Christ ya kecingem cengi baro kemangi mata kecingem nama dai tang mau balong ke jubab nak mta jong a jong pi Gospel Matthias khatwe rupra kong kum ni Jisu bo i ye kecing terkhong kecing kwa jong ki kecing slang jong ki preyo kecing ban khia ke pop pang jong ki wang doan hanga pi baro ki batai bad ba kya kecing kit dengan penjam ya pi Amdan parabngai ke bomla how try jugi with Jesus Christ ka way pat ka papentingan ye ka jingim jungi kalong da ka baduai IT hope leading kat ka jingduai wan ra ki jinge jungi ho Apostle Petra Apostle Paul about tha shiki bangai ja Philippi Solonong tha kumni do pnya kmen no try halakaski te nga ong pat tu yak men wat ku slai ka ek eru nre ka ek e bro da ka jing dwai ka jing pat lem ka jing do pin pan tep yaki jing pan jo phi show play te ka ta ka jing su ka ba balat yaki jing shampang baro kan ri jai jai ke yaki dono jong phi ba de ka jing mo jong phi how Christ Jesus hấp đen cái chinh khuslai đen cái chinh ấy các chinh play công tuan ra cái chinh pan jo phi play để cái chinh sok bắp pala cái chinh champagne jong a jong phi công cái param ngay kan ri jai cái donot cái jong ấy Apostle Paul yepteng wang to phindek men batu duai ro klem da put Apostle Petrus habau tha chal ki jong ki bangai Petrus ni kong sao de khari khar khar lai wang go happy ukun tu ni ki chen sa to wat sio phla phi ya ka jing ten ju ba me ding ka ba phi ka ba I ku ka ji ka jing ten ju kum ba ka ja ka ba khla phi I kum ba ka khla ba lei ka wan kum ni ha ka jing em ju Ndai kat gad pa phio ban talem na kita ke jing cha shi tom Christ to kmen no ba ka ta ke jing pen pau ya ka buram jong phiru pen kmen da ke jing kmen ka ba khrao pram ngai ha ka sgi ka ba khadu chu ke jing em jong ka buram trai kan pau bat bangiru ngin yole kmen le badu ba ka jing kmen jong ka long ka ba khrao ong ka chen chu trai
Habakuk usyat kenan. Hapdeng kecing jung kecing. Kum taka khot yang ayah piru. Bangin pai su dry. Hapdeng kecing jung kecing. Unorai syaman sim. Hobomat ya kecing jung Jesus Christ ya kecing jung. Ukwa pau Jesus ndang wano kloy hakat jing jung. Hakat dono jung. Badur wai kecing wai kumni wang. Ale me bakam itnat. Ya kecing tau belim. Ale syang do hakat dono. Ben itnat raya. Ben kloy kenrat. Ngalai yame. Ben kloy kenrat. Ngalai yame. Para bangai chato dang don play hap dengki play bakumu play chongi. Ubas ngau bang ban map bas ngau brai yam chongi. Om don shu kamu play chongi. Hap dengki ching kamaya kendo. Ngim day ban immarway kum kipar bangai. Ngin wan pan ideal day ho play. Ngin ra ikijing chongi ho. Kumbalong Habakuk, kumbalong horai show berkalok chongo. Kumbalong ujo inwan ra hakmatu play yakijing jingi baro. Do play unkerku jingi baro. Habdeng kijing jingi tenjo. Nagam taka buram chongo. Amen. Poblay na rin kat bangi habangi sami no nang ni haki yeng ki sem ki jungi haki jing ya jeng ti jungi ngin penwai na ki jing syakri jungi uplay da ka jing wai ka balai spa kendai pulai ka jing wai ka balai spa kendai pulai pa thaden ka ka jing wai ngan kerpat tum san diki khashandi pan sngopha pan pulai jingi da ka jing man duai nang ta ka jing ai ngu pa kum jo pan pulai jingi da ka jing khu penwai jing sokum kawa ngalama taman si. Hajing ngayeng ngam kuslai. Jing hon kaman sim da jing kemen ngayewai. Ngalahon kaman sim badu trai. Kejirwai ke belai spa kendai pulai. Jing sukum kawa ngalamata mensim hajing ngayeng ngam kuslai jing hun kamensim da jing kmen ngayai ruai ngalahun kamensim badu trai ngalahun kamensim ngalahun kamensim baru try lasot nan na jenjaru iban ngamting nganyai ne badu try Jesus non pen jeng la jong nga ushan nga lahun kamensim badu try nga lahun kamensim nga
kamen sim bat utrai pop jong nga uba o jing kmen bom laong pop barohadom nehashai yunong pop kum nga ushayap hading na ngalahon kamen sim badutrai ngalahon kamen sim ngalahon kamen sim badutrai jingwan jong utrai da jing ngayai ap lo ba ben long lem tu pernai tu roi kan sawa ba Jesu un mi pau hot shisha ngalahun bat utrai ngalahun kamen sim ngalahun kamen sim bat utrai Nginya doai kaburam mat kajingo ngi ai shame au blei ukpa jongi ubahab neng namar kapor kabakordor jongkani kanop haisngi kabame malasya yangi komki kun ki jongme bandon sipor hakani ka yeng kabakentang ka jongme ban syakri ban pendon buramene is ngongo ya me au blei nakabenta ka kubor ya kabamala kren namba usyakri ujongme ya rap yangi komki kun ki jongme apadang ka jing yat nanti jong ka jing em ka jongi bangela ban bo ya ka jing kermen tang ham ya kutrai bangela ban yo ya ka jing sup ka basisha play by e by snei deng bakan ni ka por bakan ni ka kleb mat kom si banta jong ka jing syaki ni wan ru ban bo tia kmat jong me ya gini ki jing ai ki baret syaka kam ka jong me to ker khu ya ka wei pa ka wei ka ti ka balan no kutrai ker khu ya ki kam ki dop baro ki bagi khun ki jom ki tre hala ka sikasngi nak banta ka jing be jing biang jo ka jing em ka jong ki bar ha ka bawai no to ai ba ka jing ai e ka badap yang ka badap kar hai ka jong utrai par unong pen em ba e jong i supes ka jing e ka bamayan ka phala bar ka bam jukot ka jong uplei pa lembak ka jing aslok ka ba kan chai bor ka ba lam lenti ka jong men si ma khu ki jing ker khu jong ki lai ngot awu plei ba em kenyai sa rengkat bat ngi kum kabalang oi pa kiriu ngai ki ba syakri bat ki ba mani dem ya me naduk menta syadu ki arta pam cukut amen